India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Wan kyrshan ïa phi, khamtam ka hap district, nga la wan pyngan hangne, bad kat kine Shillong State, kat Vice President, bad President jong ka Ri Bhoi District la. Khublei shibun. Khublei shibun. Ka jingai nuksa phi ka dei kaba biang palat. Pyndonkam ïano ïano haba phi la dep thep ïa kata ka hok ka jong phi, hynrei u sngap. Haba u pa u sngap, i khun sngap ban ïa. Kata ka kyrwoh kaba shai. Phi la pynlong sha ba phi dei sha ka dei jingthei. Kata ban ong ka phan nonglait. Kum ka wait ka dei ka jingstan bad ka jingsngewthuh briew ka dei namar ba phi la mad. Haba ïap, haba shitom, haba leit wad kita ki lad ki lynti, haba don u maw jingthut, phi kloi ban weng ïa uta u maw jingthut. Ta ka daw phi wan hangne ban sngewthuh. Te na ka liang ka jong ka HITO hi, kaba dei ka official group bad kaba peit ïa u bun balang tang ka ïam. Shitom ka pynban don ka sngewthuh jong phi kyrshan ïa u pynban haduh ba phi ïoh ïa ka jingthmu ka jong phi kum na ka bynta ka pynban ka jong ngai jong phi. Ïa baroh khoit salonsar ngi kyntu ruh ïa ka nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District. Lada iwei ine in long itai sharak iban sdang ïa kane ka ding. To ai ba ine long kmie, in long itai sharak ba kane ka ding kan pur kylleng kylleng. Ym dei tang hapoh Ri Bhoi District, ym dei ka nuksa ïa baroh ka bri Hynñiewtrep. Hynrei ngin ïa mih haba ngi ïakhun, ym dei ban shu heh nia. Lek nga shu kynmaw kumba ong ba u thylli, u khiew ba thylli u sawa jam, wat un long ki khiew thylli. Ïa mih, peit wat i mei iba na Laban. Iba i kheiñ ba i dei nongshong shnong jong ka bri Hynñiewtrep, i shong halor jong ka kmie jong ki mynta ne hapoh ka bri Hynñiewtrep. Kaei ka jingleh ka sorkar mynne ba ka wan ong ïa ki ban mih, ka dei ka totally violate, pynkheiñ ïa ka Article 19 jong ka Constitution lane jong ka riti treikam jong ka sorkar jong kane ka ri India. Kaba ong kaba ki la don ka hok ban ïalang paidbah khlem da pynmih kano kano ka jingpynkulmar, kata ka Constitution 19. Mynne kane ngi dang challenge halor ba ki pynmih ïa kato ka 144 CrPC. Hynrei mynta ka sngi lei kiba la ki ai daw ïa PCR ruh lada ki ong ba ka don ka model code of conduct, conduct tip ba mynta ka sngi ki la leh, ki la weng noh. Ki don ka hok ïa phi ba phin shong hapoh shnong hapoh ri la jong namar ba phi don, phi dei ka nongshong vote, ngan ym ong phi dei nongshong shnong jong ka ri India, hynrei haduh mynta la pyni shai ka sorkar jylla ka pyndonkam ïa phi tang kum u nongthep vote, u nongshong shnong. Lada phi dei ki nongshong shnong ba pura phi la ïoh ka lynti ka syngkien kaba bha, phi la ïoh ka umbam, phi ha balei haduh mynta phi ïoh, la pyni shai, la pynpaw shai ka sorkar Meghalaya ha jingïalam jong u Conrad Kongkal Sangma ka MDA ka dei ki kheiñ ïa ngi ba ngi dei tang ki nongthep vote, kum kita ki nongshong shnong pura jong ka jylla. Te ngi na ka liang jong ngi, phi wan ym duh jingkyrmen, ngin don beit, ngin ïakhun beit haduh ka sngi ba ngi ïoh ïa kane ka jingjop. To khublei shibun ba ïa ka jing, to khublei shibun ïa ka jingla kloi jong phi ban ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta kane ka issue kaba nga nga ïeng na ka bynta ka bha ka miat ka bit ka biang jong u paidbah uba bun balang. U Blei un kyrkhu ïa ka seng jong phi ba phin nang lah ïa kaba nang ïatrei na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paid Khasi Khara jong ngi, u ka bri jong Hynñiewtrep jong ngi, ba kin nang ïoh ïa ka jingïatylli na ka por sha ka por, khnang ba ki nongwei kin ym lah ban beiñ ïa ngi, ki nongwei kin ym nud ban beiñ, la ngi long ki rit paid ruh, kiwei kiwei ki jaitbynriew kin ym